jong KSU West Khasi Hills District, ki nongïalam jong ki circle, ki unit bapher bapher, i samla Franklin ba dei General Secretary jong ka KSU West Khasi Hills District, samla John Fisher Nongsiang ba dei President jong KSU West Khasi Hills District, kumjuh ïa baroh ki paralok parajor, ki mar shnong, ki ba ïa don bynta lang ne ba ïa sngap ïa kane ka jingpyrshah jong ngi ïa kane ka CAA. Ngi tip, nga ngeit ba ngi tip baroh ba kaei kane ka CAA. Ngan ym batai bniah shuh, namar naduh ki snem ba la dep, na ka liang ka seng bad na ka liang ki jaitbynriew hi, ym dei tang ka jaitbynriew hynrei ki jylla jong ka North East hi baroh kawei ki la ïakhih ban pyrshah ïa kane ka CAB mynshuwa. Hynrei mynta ka la kylla long ka CAA. Te nalor ba ngi la ïakhih ïa ka sorkar India ba kan ym dei ban pyntreikam ïa kane ka aiñ ïak jakor. Namar kane ka aiñ, ka jingthmu jong ka ka long beit ban ïuh roit, ban thombor, ban pynduh jait ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi. Ym tang ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi, hynrei ïa ka jylla North East hi baroh. Namar ka jingthmu jong ka sorkar India hi ka thmu ban pynlong ïa kata ka one nation, one religion, kumba ka don jingthmu kane ka sorkar ba ïalam da ka BJP. Te ngi ngim lah ban pdiang kum ka jaitbynriew. Mynta ngi ïeng ban pyrshah, ngi dawa ban scrap noh ïa kane ka aiñ. La ka long ha kano kano ka dur ruh, lada ka sorkar India kam lah ban scrap, kum ka seng bad kum ka jaitbynriew hi baroh, ngi hap pyrkhat da kawei ka lynti. Ngi hap pynbun da kita ki center, ki jaka, ki langmet ban lait ka jingduh jait jong ka jaitbynriew, ban lait ka jingshah thombor jong ka jaitbynriew ha kita ki poi wer poi khap kiba ka jingthmu jong kane ka aiñ ban shah ïa ki ban wan buhai shnong ha kane ka jylla jong ngi. Ngim marse, ngi hap pyrkhat da kita ki rukom, wat lada ka sorkar India ne ka sorkar jylla kan sa pyrshang ban pharep ïa ngi ba ngi dei kita ki nongleh kam sniew ne kita ki criminal. Hynrei wat lada ngin sa shah kynnoh 30 jait, 30 rukom ruh, ngim marse na bynta ban im ka jaitbynriew. Ngin leh ïa kaei kaei ki kam kiba bha tam na ka bynta ban shngaiñ ka ri ka lawei jong ki khun ki kti. Tang kine ki ktien ngi sngew ban pynbna mynta ba ki pyrshah doh ïung doh ïap, la ka long ha kano ka dur ka dur ruh, ngin ym ailad ba ha ka jaitbynriew jong ngi kin pyntreikam ïa kane ka aiñ. We oppose CAA. We oppose CAA. Khublei shibun.